lok se sen biang an pan banai phi ka ku bor jing kom khwai da kha ka ban salong ho banai u ban sawan ha ka te yo ka ban kong hi song tau banai ba shi phau te ka cha ka kan long kum ne rum am ngan pule ka natis ye pet bat nga do ba kut ye sha nang ba phin tip lut yak ki price bat ye ki rule ki an jong ka ne ka natis ba ki la ai hang ne kan dei ka fishing competition ka cha ka kan dei lo lại lần cọt ka pung u ba telling bộ phang ka pung ka dan harot surok ba nasalong pan orslan saliang kadiang bat na like kor se bilat lại lần cọt shapang kamon bala panyai dei ba ke thaba bat iba pl khong yang ki don ar ngot ki nong panyai ka tarik kan dei ru tarik umana aktabar araja arposau ka por khandai shiteng men step bat hado ar beje na phai sngi kapor ka dalang kot ha tang ba ngai ki kam na slam than kam dalang kot than do ta tiket na ben ta we ron wieng bat we khwai kan den ruspa marwe ki price ki long kum ne room ki dan hado shi photli ta banang kong khinya silang ba ar nai san phaujar balai an ai biang san phaujar hi ba sound ai ar phaujar ba san rosh phaujar ban riu rosh phaujar ba nyeu san hajar ba phrar san hajar ba khandai sa hajar ba shi phau pat la hajar kadon ro consolation prize hado khat santali bon consolation prize mo yaki prize nongkong kin ai ar hajar marwe Ansha ban bo jaka haga santri kasngi shwa ban bo ban khwai ma banai si phau arajar phosau nado lai beje no phai sngi do deng ne usen bat andi tiket nado kapor sa beje no phai sngi hakate hi ka jo kasngi la de ja bangat ka jo ka do kha ka jingkhia ki do kha an sam price mar siteng ka ne tem ngat hera kisuang ma si sen baladap ki price ki da kha ki rawan kim dan hok show ban ujar la dan no ba pen kulmar un haban sulut ya bara balut ba sem o an sim jing thau bara ki jai da kha lai no ka da kha he khle silver cup amsha ban sa jing bam lapa yi ki da kha kam bam kat bam pan dei ka por khwai to bi chu chong bi chu long hi ma kin dan kin long bet kum ba chu pen ya ha ki jing ye kap khwai ta ba chu lait khwai ki la nang anam sha you know bandi ne ra kino jing di pen bu ai ha po pung ta ro chu long hi na lor ki dok harim an the thamai show sao quintal sao spa kilo hakalai photrik ubanai bakhandai arajar phosau por phrabaje men step kito badan sajan kene kapung lada kita youtuber kila ban ring video ma kidang dan kapor on sha bande jing de neterwa jing bam hapo kapung namar ke jaka kalang ka bakhim baladal pa kinong de balade wai on sha tang ye kinong de jing bam khwai pater khwai ne bejulang he kandan ro kalokidra hakate gisni bat penyele hakapor shi beje chan met shenang kam tip ngim kam ni tho remo yakador jong tiket bat yaka price jong kane ke lokidra ro de kermen scam kan dai ke badas ngot nade de perlok da pikwa ban tip khamania kidan ki number phone artli hang ne hatrai phila ban kontak hakini number dapidan kijing kali ki bam pe pat shai nakane kanatis kublai shibona perlok ba phila pe video jonga do bakun som phade rap subscribe ro de kan long ka chingai man sen jong phi na ka por shil por bangan nang shlur sho ban bo ki jai video te lada ka chia ba ka natis kamon poi ka shnong jong phi lengba ka ne ka youtube channel jonga phin la ban yo yakin natis
Halaki jang ki mobile phone jang phi tang ka ta hai per lok ka jing kor dor jang ka jing subscribe jang phi khule shi bo ne